te hakani kapor ke bamtang ne tu khana ye phi shapang ukelang bat usemper bat ngiti bau kelang bat usemper bakite kita kikanja lum ki baki priu kisngu tenat ya kaban lej ban pej usemper ngiti ba udei uta ulum bat ukelang udei uta kenjamau bat laong baki priu kene kari khasi ke ije ke chungi mandala dei ki portalang ki julej bahai kini ki caka ya kaban lej jengo ikine ki arteli usemper bat ukelang bat ke kabang akwa ikban kren kene kapor kabam tapat kalong ba usemper udon ki than hima maharam bat ukelang udon ki than jong ka hima khat saupra bat latip ya kene ka history ke jongki baki riu temen ane ki khasi ki jongi ki nget ya ka ka baki ne hakipor ki bala lejno ki don ka takajing ya bat ki don hakaju ka jaka bat henrei kat badang mi kisngi ki porpat kajing ya syun bat kajing ya bisni kelas sedang hapeding jongki bat dei na kata kadau maka poi kapor kelang bat usemper ki poi hadu uput ya kabani syun ya kabani syok ya kabani adang bat loong usemper ula kawang ki kendeu ya ulum kelang bat loong ulum kelang pat ula kawang ki kenjamau bat habangi pai ba usemper syamlala ikban penprai umau ndrei umau pat ula ikban penprai ka kendeu bat dei hamar kumta usemper phetno bat mi no nang ni na po khat sau pra bat ulej ikban syong no sha taj ki than jong ka hima maharam bat hakene kapor kabamta nakwa ikban wan ban lam ikene kabenta namar ngayu sngiu ki temen ki kru ya thu ya kena ka benta bat ki jupen shisha ba ki don ka ju ka jaka ki por ki ba manswa ba de ne kena ka daw ka penlong ki bakin ya cengai no na ka wei ka jaka ka wei ba de ne kena ka daw ba ki priuru ki julej ki ban jengo yu semper ba kelang namar ki dei ki benta ki ba itenat ba kumbangal ong menne ha ki portalang ki priu ki jusngu tenat ban lej ban shet ban tiu kini ki arteli ilum ki ba paunam jung ka ri khasi ki ije ka chungi bat hagan ka por ka bamta ngam shamla don shibun ki banta ya ka ban ya kren ril dap kwa ngan lam sa ka weipat ko video ka ba kham snu tanat shushu shaphang kini ki arteli ki banta te hagan ka por bamta kuble shibun